Tungin ulang, hero itry. Hero itry. Hero itry. Say simpat ngasko ban aingu e ublay. Bat mentang atray kata bat kanika shalom counseling bat di addiction center. Ha kabanging yatray borba kat pala banyarap ikimen sim kiba kodor kibalangop ha kajing syate syakum ha kajing kerni ha kakiat bat udrox. Barang hari kesengi, kamu mentah, hari step, jangan kesengi, kamu kerpang, kajang belai, ngaruh ngawan hari kapor, kendiat, kalong, ya kabangan, batai syapang kini kijing di, balik si ngamtip, hari ni kesidong jopi, kakiat, hot nilai sengau na iwe ni kita mbak balang yang bakakiat, kadang nak kena jaka, ray nu drugs 4 layok bansutit. Ray kendiat kacu ang ipiba lada kakiat kalarong kanum Islam ladang ingin pikir ni drugs unsarong ngai pia menjor ngai kata ladang ingin pikir abab kamu kapatulun kapai lada pimsu kata kapatulun kan angkat anek ladang pelajang pi kakat lada pimsu no kata kapai suki kan senang nang he Bala bangi ngipet sa ri bagajat man riu jongi menta pi kamtam sa shlong baki jaka shlong kandor gidan kiba ni drugs ulayo ban sutit min shua ga meghle ga jongi ga tangkat transit point ni ga ta jingnya ganti jong drugs umpat sa layo ban shong ban ri ha ga jela ga jongi ri menta ulayo ban sutit haman lagi kendong ki shrat baganya tu ipi hakibai ki jaka ga manum batai ka shnong pin kabangala tray menchua hapor ng palit puli ngayo I kumbalalong kumbaya bangkwa ki brio malba malna ki tlieng malna ki jan yeng ng udrak udan maya kata jaka ikena ke badang khalai khat sao kelas dang banmat drugs ti kajing sedang e berkhat ane thui pi kajing sedang ni barat Omdan ubah masin ka. Ni masin he unmat direct you drops. Mereka jing sedang kada bin ibarat. Tikendiat mentah. Ni ban pai. Ngin pet. Syapang kata ka jinglong, ka jingwan na ma kendiat yang batai ya pi. Ya ka jingwan ka jong kakiat drops bat kum tatar ngan batai pi pinya sengap lang bat nga. Ningkong kakiat kalawan nado nyo hajar anis po hajar senam menchua kata ka kentup akapor nado ki history ki menchua shwa jokan kata ka modern civilization kata ka ba ka Egypt ba ka Rome kandon bakani kala kulum hakipor ki ba prajar lani sana jas nam menshua ukres baki khot ya kani kata ka neolithic lani kata ka new stone age kata ka jingwan ka jing kakiat ningkong ka jing sedang ma but udrak part 1 hakis nam kiba khat plus pa nyo pusau ka jingmi jong kakiat kalong ba pitep na kiso nata na ki ma naki kau naki kau kum tata pitep kata but uni drugs part umi now to opium plants kabagi khot ngam tip kakasi khot kumno but ki juthum bahayu ni hang tai hapo Kashmir but laju yakani kakiat rupat la pediang da ka perthai selensan hendra uni drugs part babun naki jaka kim pediang but Nanya tu ya kajing tray jong kakiat, kajing tray jong kakiat kalong suki posuki, hendak kajing tray kajong drops kalong bet dan, kalau stuck bakal kum tray kam jong ni drops, bak kajing tak kajing macam perkat kalong ba, kapelong kajing kakiat kapelong ya ubriu buat unsuki hakal kum perkat perdan, ma kakam suki hakat aka rukum perkat perdan
Bahkan ni kiat pat kapelong ba un sok uni beri un long kata un pen ganom no kapen jai kapen suki kapen suki cuma perkat la kapen sok samtia nanti kapen taj ya kapan ring bat perhiaman sim ba kumun ong no ba kamet berkawai kelas sedang ban shutdown ni kelas sedang man do bor no kini kita mat udrok sekolah kumta baka kakia kakta yu liver bat ya kajemut perkat lani kata jabing kajongi bat ka drop spot kakta da ka ba kikot ka overdose kamut ba andala di katnang di nang bang bat kapelong yu beri unyap kendit ma kani kakiat kalong kalenti ban sedang show drugs but udrogs udai ubah hadin wanu klat prabangai ba kakiat kadai drugs kaberem tam kakiat kadai drugs kaberem tam ba kadai kakiat katrai suki hau breu kabangal omne rai udrogs pat utrai kamstan Pindai ngatrai pila bani ki breu ki bakani kiat suki breu sedang man kata. Bat wat akalan kapisa pilan suki ka sedang man kejap, sedang man penduk. Nrai udrok sepat ulang mai kumni kajing akalan kajing don jing amru ulang mai kumni. Ma ngasutu ngatrai pila ban sutu ba kajing dawa nani kajing don kam udrok sekalong kumba katsan spa sisingi kata bakam pendu nabun marlam yang mentah kador upai lakum no hapo syajar mah kador jung drops kataru shi tangkat tu dan ibu tendang ibu tangkat itu upai lakum no syajar hapo syajar tu bola di pun dai tang itu tendang unum padap dalam kamu no arjar hapo lah hajar nah bandi sisingi ubelah kerni kakiat kadai kabi kabaningkong andai belap liang dah kepercayaan sensar tangba kalak pendekut lani kam penjat ya kajing kajong priu udoks lani uta heroin ke baki ong udai udoks ubat temai bat ulang ubama bat upa penjat kloy ya kajing kajong priu kan mau apa ikani kawai bakini boro ar kijing kini ya kini kapelong ya ubreu unsyam ya kajing jenjar kemawai kata kajing kerni kini ki boro ar wat klan ba kapelong ya ubreu ba unsyam ya kajing jenjar to kanyak ambatai sepang juni drugs ba uni drugs dai hajing sya ki penon kam ban penja ya kajing pang lesi la ban au haki portma ibu jupun kam ha menchwa Ti uni drugs ukta ya penja ya jingpang ma nata open suki ya ka bormet borpat bat uai ya kata jing su tenat kata jemut ceperkat ni kata jabing kapelong yu breu ba unkam undon kata jing sutulat ka bakam klan ka kikot bahang ni ka jemut ka ni ka jabing jungi kikot kadang kata jing kwa jungi kata dopamin ka bakilong dat uta dopamin kalau bapi tangan dia babam jahabi kemam dah tangan kawan hang ni bapi sutu ba ong alatkan den bena hot pi sutu kapo andai hang ni pi perkat den bena kadenang ni kam pelong pi bapin sutu bapi latkan tu ni dopamin uduta uba penmi ya kata jengkwa ma han rai pat ha jengkeni ni drops ka pelong ya kata jengkwa ka balam ler ma ka pelong ka laba breu di usung bauhun ka sutok te kau nak bau penjak ke jingpang kalau kau kasih tok kau kasih penjak tang itu ipor hendrai kam sibet pat on lakut ketu ke jingdi utu breu las dang ban le yu kuat biang pat yu to ban on lau kuat biang pitan ke jingkeni jong ke jingdi lani kakiat ani drugs kam jula ban penduna daleleru kiong ha ka parang kiong bakade ka progressive disease kemut kaba sisien balas dang lanang ban kiu nang kiu karhun kwa jong kamet ke jong ubreu kakian ani drugs kilong bekumta kini ke jingkeni kim jula ban penduna kumbaong mengi kinong di waila plit jingtap ngim nang khang shu
ngisi ong menchua kumta wei la plet ya kajing tap nim junang shu man khang bat kalong kumta ma te balai kalong kabama hakin gi jingdi kalong kabama nomor ba kapin kerni yu brio kapin yap klo yu brio bat kapelong yu brio ba unlong loss of control unumla bantek lakam shu yala kajong ka jingim babon kinong di hipin syam ba kim jula bantek lakam shu yala kajong ka jingim la kalau hakam ka jam la kalau hak pisah pilan la kalau hak jing de si bayeng basam la kadong ni ka jing de snong ka thau la kalau ka jing de ba balang la hang no ru umla shu ban control ngane thoi pi unong di bun sidu ulong ru brio ubamla ban penbiang ka hygiene lo jong lani kata ka jingkot jingkhia ka mat ka jing bat ka liang ka jingkut jing subale na yakran ma te ke kata ka jingta jong ni drugs kenyat ngan pen kemau biang ba ka jing inject ya ni drugs ka ai kata ka jing sobha ba kumni ka kata ka jing keman kenyat ma brio semua baang ladang kata ka jing keman ka jing sup tu udan kata ka jing mut jing perkat ka ba super ka ba shu pos ni baik ka jing baju usko long art usko long relax so jathat but ulang ru brio baju pina i pepek ibadi drugs kan pina yat bah 10 mentak kim akam duna 10 pina i bri ki basulong baik ni ki shot som thia baik kan kamat jengki kamat jengki pincu ibu shot som thia baik smadam smai lagi kamat jengki ki shot som thia baik kin yang hang nu i baki chutung na ma te but ngane thoi pi kini ki baju melian ni kini jingker ni la kalong ka kiat drugs ka khang kta ru ha ka song kha song man ma ngatrai pin su thu kata ka khang kta ru ha ka song kha song man ti tai ka ma kini ki drugs ki ba kta ki ba di ha kini gilanti sun kinam la kle da ki bun jat ke jing kle ma kibat kini kilong ki bakta ba ya ka chi em ki jong brio but kala ban penjat sibun ya kamat ke jong brio kala ban don kata ka blood clot ka ba ka blood ka senam ka sakut nanti ada ka jingpang HIV ka bang ila mentip ba uwei naki uwei MLA ka ba pang ka health mena kini ki tayo ki badap lai tayo ki badap walaupun benar bapalat 10,000 tam how news nam ajar apun rio ngut news nam ajar apun rio ba kidong kita kinong pang HIV how news nam ajar apun rio don hadu kumba 10,000 ngut tam kibron ni jing pang HIV but nganya tu ipi bat ka ri India ka jong ni kalong ka baningkong ban ong how news na momenta ba ka babon tam na kani ka jingpang jong uni kunyang jingpang ka bagi khot ka HIV kamau ma parmengai kani kita ka jingpang ka ba new drugs la ban kata ki khot ru kata ka hepatitis B C bat ka balaban sapriang limba ka jingya dung ternia kulmar ma ki bagi inject kulmar bat ki wede te bat kajing penon kami kini jing di kapelong yu breu bon kerni bat unumla simboi lakta un breu un kerni bat ya kini jing di ma ti kupno ban penya dapat ya kupno penya da na kini jing mlen na ni kini jing kerni hot kumengi i ba kalong ka ba ban ya da lani ban yakun na kini breu bamat kiblamat kini jing di Andai kadan pa kalat bangila ban kiar pat na kini ki jingmlin ki basniu na kini ki jingkerni la kalong ka kiat ni drugs da ka bang yetu shakiwei ya ka e ka bang yo ki jingai
Nang tade pini I bangin day bantip ya kita ke jing ta jong kini ki jing mlin lakalong kakyat ani udrox. Pini I ba kai ka ba pelong yu brio ngan batai pi kai ka ba pelong yu brio ba ungop sya kini ki jing di ru kaban kong la pini I la daki kena ani ki samla kidan ya kini ka jing dom bet jing dom briang bobet jing dom briang nani jing dom bek ngan kini ki brio kila ban long kibla kloy ban ngop ba kini ki jimlin kabasniu la kalau kakiat dan udros la da pi kong kita ki konam nanya tu pi pidon kam manwat ki kaunselor la ni ki para syara ki jong blai bannya slok lem mat ki lagi kon jong pi ki pi ki don ya bhai ki jindom briang ka jindom be jam wat chu kun ma pi kum to wa jong ka de jing long jong u ma pihak ban le pihak ile ban wat ya ka jing sumar kam tam kini ke bang samla ba ni ke bang red ba kerta dan pi ki long dom be duki kum kitu pihak badan kam ha ban wat jing harap nang tade kai ka pelong yo ni khuna la ni yo ni samla ban ngap ka jing di jing ki jimlen ki basniru ka wei ka jing duna jong ka jing long la kloy jong ki mi ki pa ban yarap ni bandan hasna jong ki kon ki kiti ki jong ki pinatip kumang la trei ngalap katu kat ni ki kon samla ki bang yo ki ngap ha ki jing di ki ong ba ki mi ki pa Kim Ju dan por wat tang banya bam jalang menmit bat ki kon ki kiti jongki ngamtep PM kumno hang ni hatadan andai kan mau la da pi pim dan por ba la ki jongki kon ki kiti la ne pi ki kon pim dan por ba ne shang ba ki mi pa kan mau ka ap ka jingma ya pi ban ngap hakinur kinu ki jimlin ki basneu la kalau hakiat dogs ni kiwi pat ke jimlin iban penjot ya ka jing im ka jong nga ka jong pi kan mau ya kan ka wikan tien ka bu jisur uang lani ka tien ka blai ka ong hak kitab sam ka ong bala dau try tei ka yeng ki minot lena kita ki batei yaka Amen. Lada utrai tei ke yen kiminat lene kita ki batei ya ka. Bapini soru jisu ong ko wikan ti ong. Lapia seng anelai hak teng jonga hang tangan don rengkat. Ngamtip kabalang hang ni hatadan. Pijia songlang ne em kum ka yeng. Ban plut por iwe ban keli ya ka jing ele jong ki kon ki ti ni ban tip ya ka duk kesuk jong ka yeng kesam pijudan pon em banya slok kum sieng sisam ni pijudan pon em banyulum lang kum ka yeng akmat utrai ba unyalam ya pi namar ka kum ka jing wat kini ki rustat ki wat na kini ki research ki ong ba Bubun ki bangop kedai ki ong ba daktin pra ki ong lack of parental supervision. Kajing duna nakal yang kimik pa ban ai ki jingikai. Pinapet nak kitab determini ko ong te kal nang ka ban riu. Kal khat ka ban riu ko ong. Batu ai bagi ini ki kitien ya ki bangala hukum ye me hang ni ka sngi kinyalong hakadono jongme kamkut tangkum ta ko kum no de batman ya hikai yaki ha la ki kun temen kren sapang jongki haba me shong halaka jiem bat haba me ya akalenti bat haba me tiaru bat haba me kiru Kirang kiki mi kepagi bagi kendo oh ngah tengah si seneng mai kun nasi pen ibai kun bau num dai ban le wang pat keli ki gawai kan jing keli las lemah wang pi kai ki nai jong i kai ka kum jing sutu ka jong i mi ki kepa ka kum ka jing sutu jong ka jing ya ti ka jong i wang pi kai pen em na ka tieng ka jong blai ki sengap jar dan na pleng jong kiru ki jong mat Namanda pinikai la da pimyo ka jikai sha no pa jongi ba banai. Bulau try kamat kaman sim jongi.
Kakitin jublay ka ang baki kimi kipa kini tangki ayah. Kinong suman. Retry di mana? Utai. Mana menang. Lada kimi kipa kim dan hotrai. Kalau kau baik banikai gikun. Ya kalau nanti ke badai. Kila ban syuhikai dah kajing start ke bakinang nang ni nang tai. Dah ke baki gisu experience nang ni nang tai. Rai empat dah kata-kata kajikai ke balahikai nak katenrai ke balong nak kakitin ke jong blai. Baka jingap akan ke jingdi. Kabagi kun samla kila bangop akan ke ya akan ke juk ke bangingi i mentaru kedai ke jingdan nak ke jing sup banyo ya kini ke jing melin. Lah kalau kakiat ni udraksu. Kumala ong mene baka kakiat lah pedang nak pertel semsar. Andrei udraks kia kentat andrei wan katang i bagi dangdan. Baka jing kloy baka jing sup banyo kini ke pelong ba kin ngop ba. But kau khadu pa kalong kajing bamnon kam dan jamru ki kon samla kan mau ki ngop ha ki jing len ki basnyo. Kemau ba kumlupat kita ki factors kita ki protective factors kita ki banyada yang i kum ki mau ki longi long sam bangin lat nak ki jing len ki basnyo. Nani kita ki kon samla kun menlat. Haswa bangin ngap ngide bendan kata good impulse control. Kata kamu kata jing klan ke jongi kum no ban perkat haswa bangin le yaki. Haswa bangin jit bangin ngap yaki ni ki jing di. Kita ki kon samla ki ban shadien ngakerpat ngathai pinon kama ban sengap ba. Kita ki kon samla sendang ki ban astai kalyang kadang ke jonga. Pinon kama ban sengap nama kena mapin lat nagini ki eru. Kajing klan ban perkat nani kata kajinglong klan ban jit. Haswa bapin ngap syakini ki jingdi. Amdai ban supun hon bet tang kum tu tang ka bapi kwa bapi pin chule bet. Nai pina ban perkat asin kam tam ba piloyo jingkai bakini ki jingdi ki kita ya ka e. Kinum kita tang ya pi marwai kan mau ki kita ru ya ka yeng gesam ka jong pi. Nang tade nyirang kamru ban pen klan ha ka pule ka puti ke jongi knang bangin lat nagini ki jinglen ki besneu kini badang pule wa juang bangan pep school not ka badang lak ni yeng yele ban tur seprang ha ka jing pule jong pi ha ka jing munat jong pi ka jing pule knang ba pin lat nagi jing melen ki besneu nganya tu pi haba pi start pi lat nagi ki besneu mo wat ong mangadai kini kiri kun thai kila manong ang ada kan thai kan ngop kita tahan dengan ya thui pi ki kan thai ru monta ki babu na pini i ha so slong kila ngop hakini ki drops hakini ki kiat mbe tang shenrang ki kan thai ru dang khat lai khat sau snam kila buat drops lenti dan kau school kau kena na school kami tang katu kal ni kayat kala buat drops kala kelon hamanan dang khat lai snam badang hau te snam beladak arjat apusan dengan bakla. Ngasong narayeng manayeng jungi ikan diang sih sa jingki kan sentia. Katu kamlong kenja. Katu kan ingat kena skul kentai kelum lang. Kia tang sikrat banyadi. Kerta dah kuno kidang lek kelas 8. Ijing sedang ibarat itu. Ijing sedang ibarat. Ki kentai kelum lang. Jadi sikrat. Bangai ingat tu tang sikrat ngam tip bangam i bahana jangai. Bangai i bak tedam kami. Bangai i bagi lum lang kia di sikrat. Dan kat kapet mobile. Kum ni kum tai. Kata ka bangai i hasal selong. Te kajing bam minat kajing pule, kajing bam treshitam kajing pule kapen betai pi batkan pelong pi bajaitu, bat sim bajaitu ka abe kajing ba. Kan mau lupa. Simple jaitu ke abek kajing ma laino enoru. Nama balar pimle issue kajing mo jephat pi ka sange kumbak tin pareng ong ba empty mind is a devil workshop. Kajing mo je berkat ka bathali ka ka khana jo jono ong lang gini jono kajing mo je berkat ka bathali ka
Kadikat khana jo syaitan. Nang tade kajing pun klan ha kabang inya lek persya ini drugs kum ka ke milang salang kani kan nyarap ya kaban penduna na kini ka ban penkiar ya ki kon samna le ni ki yang kisam jo pina ka jingap ini drugs ban tek la kampat kidan ki jaka sumar kumbaga ong kumbaga ngatre kum ke rehab center la kajing kendo iki counselor kajing kendo iki doktor kan nyarap ifi ban pelat na kini jing di baka bak hamjor kaba pelong ini kun samla ban ngop hagen ke jingdi kaba ni kong kadai ni perlok perjor ki baju punan kam ni ki nomor buon lagi ni perlok ni kun samla am haba ki dan perlok dai kim ju kwa ban sya nok maroi ki kwa ban ki ong tak tin pare ki ong ki kwa ban fit in lagi ki kwa ban dan perlak lang satu grup ku mengi mensual lalu di lagi di mekan thai mendi ci mekan thai ki ong tentang dah ngipat ngikuak mana dan perlok lang mat ki ngilap no ni pen kok ngok yalde na sakadaw ngisa ngop lang ha ka to grup bat ni sapoy ban tak lang ngini jingdi ti kumol ang undan mano bakwa ban syak kan tak na to grup lani na ki perlok ki jongki na mas sakadaw ka perlok iki bakin ngop ha kini jingdi Ti kum no bang yele ru ya kata jing yele jong jing em kabawan. Wa pun ki kun samla ki ngop ru nama ki jing kulmar ki yang kisam ki bang mah tentang ukpa udi nani kimi kupam judan jade ke bas kebajan nani kilap met tang kaya huri hura yang sam kata ru kapun poi ya kini ki kun jongi ban ngop sha ke jimlin nani shi tak jing kerni ki besnio. Bat ki don ru ki badi nak kena ban penjat thai ni pen mah kiba ban ni penjat thai ki ban penjat ki kata tension ni kata jing ki bagi kenduk ke GM babon ki kon samla mentam ngani tu ipi ni kawai ba ki ting ban face dari ban kenduk ya ke jing ha ke GM ko bersisha ban klat na kita ki lek no ki kenriak na ki shim na ki jing di ban penjat ya kata jing melin ban penjat ya kata jing bagi kenduk ma dah kaparing ki amba ki avoid ya ke reality te ki kendiak nak jing shisha hawa ka jeka bikin kinyal ya kun kinyal le ka jing shisha ka baki ya ka jing ka baki mat ka jing nak kilem no ki shim no nak jing di ban pen kelat dai jayu anda kila shim itu jing di kata ko problem sene to jing ka baki kimat kam kut no dai kadang continue kadang kapan nak ka we ka jing sha ka we ka jing